kren si kentin ya ka sorkar NPP balada phile menti ya kane ka isu ya kaba ka seng kesu kaladap bandawa hakmat jong ka sorkar ngan cancel no ya ka jing yakon ya ka MP tang hangta ka sorkar NPP kansa kendo mosyang phim syam la khen snap ya kita ki sibut ka arbut ka jong upai ba ka bomut phin khen snap tang ya kita ki bade ki staff jong pi ki staff jong ke NPP ka bomut kat no phin seyo bot na kita ki he jong ke NPP lada phim khen snap ya kine ki ret kiria te ha ka ban kong ngasoban ai khuble ya phi baro ki baju kersan barbor ya kane ka channel te ha kane ka video ka bamanta am sola klemda kren ye ha ka baide bat kijingjia ha kine ki khandiat sngi kata ha ka baide bat kajing penlong rali ka seng ki siu ha ka baide bat ki san tli kimat bat nganget mapi ki pajba iwe pa iwe phila yatip bat phila layasngau ya kini kisan teli kimat ya kaba ka kesiu kalabu syakmat na kabenta ban penlong rali ha kabai dei bat kini kimat bat ngisutu ba kini kimat kimde setia kimat ban penyonong ya kaseng kesiu tehnrei kidei kimat na kabenta kari bat kajai benreu bat ngimlaru klem da kenmau ya ka kaba lajia ha kini kita yo ki baladap dang ha une hi benai lene ha kini ki benai ki baladap ru ba ha ka bai dei bat ka jing penlong rali jong ka parti WPP ha ka bai dei bat ki shipho tli kimat te kini ki san tli kimat ya ka ba ka seng ki siu kalabu syakmat na ka benta ba ka sarkar kadai banle mardor bat shwa kane ka jingjia ka seng ke siu kaladap ban maham bat kaladap ru ban bupor ya ka sorkar khat san sngi tehnrei hapdeng kine ki khat san sngi ka sorkar kam syamla aiktin ru watang si kenten ru te ke ka bajia menta onda kine ki kilajia ha kane ka jingyat rali jong ka seng ke siu tena kaliang jong ka sorkar ka ong ba balai phimwan sha ka media kren jong ka sorkar haba ka sorkar kapli ya ka jingkhang ar phusau kanta te katba khat san sngi ka jingbu por ka sorkar kam sem la don ktin te ka sorkar hi barabor ka Ukraine bet tang hadin onda lajia ka kam te ka sorkar haman la ka wei pakawei ka isu kakwa bet ba kanjia shwa kakam la kalong bansha bom shatit yano bat bansha thombor shwa yano hangta kansa peskor bat ha kabai dei bat ki isu ya kaba ka parti WPP ru kaladep ban maham ngamla klemda klet ya kaba ka parti WPP kala berngam shwa ha motpran ha kabai dei bat ki shipho teli kimat balada ka sorkar kale menti ya kini ki shipho teli kimat kabamut ka parti WPP kan sakhot da ki lakngut ban lej bantur sekretariat penban ka snapjar bat ngisutu ba upaj ba kane ka sorkar ka khnyot ben ya upaj ba hadu kata te ha kabai dei bat kane ka jingjia hi ki babun ki pajba kisa ha ka umdum la kajing bakla kadai na kaliang jong ka sorkar lene kadai na kaliang jong ka KSU kila don ki katokat ne ki bala shun ya ka sorkar namar ka jing sngap menti ha ka baide bat kini ki isu ya ka ba ka KSU kaladep ban maham nadu kisi benai mensyua bat ki don ru katokat ne ki bala bu shun ya ka seng KSU bat namar ba kajing ya kendu jing hala ka jong ka jing ya kendu te nganbu ya kajing keli ya kipaj ba hatu la katnongut ki ba suthu
ba kini kijing dawa jong ka ke siu kadai na ka banta ban im ka jai benreu hi om ba kijing mentoy na ka banta ka seng ke siu ladangi bakla ban perkhat bat ngin busun ya ka ke siu klem datip ya ka nongrim ka bomot ka jingtim kawan hanga kawan hapiru kumjo kawan ya ka jai benreu hi te nakta kadaw shwa ban kren kan tho ya kano te ka ngathrai kan khambha banda perkhat bha shwa ban kan tho yano namar ba lada kini ki isu kide nak benta kari bat ka jai benreu kala khambha shibun yangi bangin yasha wat ladangi ngat ha ka jingjar wat ladangin ngat ha ka jing kaba harukom namar ba kane ka sarkar ngila sotho bakan nyon ya pajba batkan sapen jenjar ya pajba baladaw pajba semla yaisha ya kita kijing jenjar kabomod ba uba thapkti un sanang thapkti tena kata kadaw ngidon kam ban yaisha ban ngidon kam ru ban yakhun triang na kabenta kisu jong kari bat kajab benreu te ha kabaide bat kane ka jingjia ngala yu i ba iba DRL nong light ru ila mikmat na kabenta ban kren ei ha kabaide bat kane ka jingjia te iba DRL nong light kumba ngi jutip baro ba insaykhun ya ke MP te ha kane ka jingkren jong i doktor DRL nong light ngisuthu ba i kersan ya ki isu ya kaba ke siu kala dawa te hnrei kaba kham sngo longo kalong ba balai ke jing kersan ke jong i syam la phaktin ai ya ka sarkar penban u syukersan tang na kadaw simet tingi suthu ha kane ka kenti kaba manta i doktor DRL nong light idon hakabor bat lada penpau i doktor DRL nong light tang si kenten ya ka sarkar ha ka baide bat kini ki isu lese kan kham klanbor wat ya ke siuru kata ngasikwa ban ai jengmut ya i doktor DRL nong light balada piyakun ya ke MP na kabenta kari bat ka jai benreu ngan suong yapi kren si kenten ya ka sarkar NPP balada phile menti ya kane ka isu ya kaba ka seng kesiu kaladap bandawa hakmat jong ka sarkar ngan cancel no ya ka jing yakhon ya ka MP tang hangta ka sarkar NPP kan sa kendo mausyang nget ni phimnget ya kata bat lada phikwa ban yakhon ya ka MP na ka benta kari bat ka jai benreu phide ban perkhat ya kane ka isu ya kaba ka seng kesiu kaladap banbu shakmat ka jingle jong ka seng kesiu kamdei hakdak lane kamdei kaba kerki kamdei kaba ka shuan kerki kum kita ki nongshun ya kaba syam lala bante lakam lane syam lala ban penkhre ban yada hapdang jong kita henrei lada ki benai lada ki arteyo laiteyo ya kaba kane ka seng kesiu kaladap ban mana hakmat jong ka sarkar penban kasngap menti kane ki ai baro ka jingjia jong kine kapomot kadai na kadaw jong ka sarkar bat kaba hakaba khaddu ngan suong yapi ba DRL nong light la hatu katu kane ka jing kersan ke jong phi ya kini kimat jong ka kesiu kadai tang ka jing kersan ba phikwa but lane kadai ka jing kersan ka ban nado ka mensim bat lada ka jing kersan ka jong phi kadai nado ka mensim ngap ya kane ka jing kren ka jonga bat sa shimkam ya kane ka jing kren ka jonga om ba phin shukran tang da kirmyang shentur ba phin shukwar ha nalor ba philano ka karta henrei lada phim perkhat na ka benta kata kanam ka buram ka jongphi haswa ba phin khlat no nangne ka perthei ba kumno ki longden ki manden ki jongi kinbu nam
lane kin pensanam ya phi bat hadin ka jingklat ka jongphi ngange balada upaj ba lada phisngap ya kasur jong upaj ba kabomut wat hadin ka jingklat no ka jongphi kanam bat ka buram ka jongphi kanyaisa bat sak bat ka bakhadu ngasukwa benong ya phi ngamla klem da bishar ya kini ki komen ya kaba kila komen ha kane ka video ya kaba kalami ha ka news ka jongphi menen te phila ban bishar ya kini ki komen phimla benong ba ngimla ban bishar ya ki komen phimla ban kan tho a ya ki komen haba phipet bat bishar ya kini ki komen kilong shisha kiba shongnya bat kidon ye shibun ki jingkli hakmat jongphi langba kini ki komen bat kini ki komen ngasuthu ba kini kinong komen kimdei satya kita ki komen kita ki briu ki badang hapo ya ka khatpras nam henrei ki dei ki briu ki balayar ke jingmut ki balayar ke jing perkhat bat kila deiru ki ba shamphang wat ngimla bentip ya ke kerdan ki jongki ki don hakino ki kerdan henrei nisuthu bakini ki komen ki don ya ka nongrem banbu ya ke jingkli khmat jongphi nga karpat ya phi ba phin sobha ban pule ya kine ki komen bat prinsong nongrem ba phin soong ba kane ka jingkren jong une u breu langba kane ka video ru kalong ka ba song nongrem bat ngawan ngalat ban kren ya kini ki e baro ru kade langba ke jing pet ke jonga ya kini ke komen ngamla ban ben ya kinong komen bat phiru ngangit ba phimla ban ben ya ki komen bat lada phim ben ya kini ki komen bat lada phim ken snap ya kini ki komen dei kabumut ba kumno phin ken kor ya kata ka shibut ke jongphi ngangit ba kini ka ki komen hakmat jongphi kinlong ki shibut bat lada phi burom ya kene ki komen kawei pakawei kabumut phinken burom ya kita ka shibut ka arbut ka jongphi ka ba phin saya khun shen ya kane ka MP te henrei lada phinken snap shisha lada ngan ong ya phi sa shisen lada phinken snap ya kine kinong komen ngan ong ya phi kabumut ba phim shem la ken snap ya kita ki shibut ka arbut ka jong upaj ba kabumut phinken snap tangya kita ki bade ki staff jongphi ki staff jong ke NPP kabumut katno e phinsiyo bot na kita ki he jong ke NPP lada phimken snap ya kine ki red kiria ngan ong ye phi tang kata kalakut kajing plan ka jongphi bani khon ya ke MP te to khoblei shibun khoblei shi hajar ngu ngada kerpat shibun e ye phi ba phin sngap ya kane ka video bat ba phin sngap khamtam e ba phin sngap ya kine kinong comment ba phin sngap ba phin bishar sai shisen ya kato ka video ka ba phila penmi menen bat pet ya kitu ki comment lada phim sngap ya kane ka jingkran ka jongaru supet tang ya kitu ki comment ba kumno kin ki comment hakmat jongphi namar ba kane ka jingle jong kane ka sarkar omde tang iwe ar ngut ki bayu I ya ka jingle shiliang bat ka jingno shiliang jong ka an namar ba kane ka sarkar kala kem ya kini ki nongilam jong ke KSU bat kalak pengat ha kata ka kendon kaba kithmu ban penyap breu te bale nga ong ba kale shiliang te ya kitu ki breu ki ba kersan ya ka Shri Cement Limited ya kaba kilara da kiding kilara da kimau ba kilayang na joronglum banlen thamau ya kita kinong persya ya kata ka Shri Cement Limited kitopat phipengat haka kendon ayu balai phimsem lakem ya kita hakaju kapor kini kibreu kibara ya kiding kibara ya kimau banlen them ya ki ba persya hatu kini ru kimngat lang hakaju ka an ba kitmu ban penyabreu bakat kito ki batmu ban lentem mau hato perkhat se iba perstun menen ila penmi ya ka khubor ba kat kaplan jong kine ki seng KSU kadebet banmi surok na kabenta ban penyabreu namar ka jingjia hangtu
te hakabai debat katu ka Sri Cement Limited lada ka sorkar ka delang ba ka kersan ya kata ka Sri Cement Limited balai kamlai ya kitu kinong kersan namar ba kilara ya kiding bat kilara ya kimau banlentem ya kita kiba persya ya ka company Shina Cement tena kaliang kejonga ngakar paru ya kipat ba kinlong kiba husiar bat kinlong ru kiba suthu bat haba phi husiar da ka jing suthu ngange shisen kasngi ngin sa job hi wat lada kane ka sarkar kale donut mau hadu katne ru